Den balakut no ka jingel kai ya keneka FIFA World Cup jong mentas nem arhajar arphonreo te menta phinsala biang ban sakhi lane ban yu ibiang ya ki jingel kai ki baper ki ba kham internet shishu ban ya ba ladep te menta phinsayu I saya ki jingel kai ha ka Premier League kaban sasdang jong menta banai ha ka arpo arterik kata kejelekai ha kenika Premier League te kaban saya lekai ningkong ha ka arpo arterik kidan kumban reutli kitim kiban saya lekai ha kenika sengi kata kedai ka Arsenal Persia ya ka Coventry ha ka por khat arbaje steng menstep nangta kahal Persia ya ka Man United ha ka por 7 baje PM lane janmit nangta ka Ipswich Town kan ikun Persia ya ka Sunderland ha ka por New Bajisteng minmit nangta ka Everton kan sa ikun Persia ya ka Palace ha ka por New Bajisteng minmit nangta ka Nottingham Forest kan ikun Persia ya ka Leeds ha ka por New Bajisteng minmit nangta ka Brentford kan sa ikun Persia ya ka Spurs ha ka por Sheffield Bajisteng minmit kini ki program kiban saya lekai ha ka arpo artrik kabadai ka Premier League kaban sa ikun nadu menstep hado minmit lakumban reutli kitim kiban saya lekai ha kini kesengi kajian lekai kan salong kabakam internet syushu bannya kini kajian lekai kebala dep namar baki playeru kila long kiban yak lelang kibaklan ha kini kajian lekai tingin saya pet ya kini kajian lekai kaban salong how mentau penai ha kepor karar bajisteng menstep kan sedang ya kini kajian lekai kata ha ka arpo artrik Agos jong mentau benai te kajian lekai phila ban I bat phila ban pej ha gitu ki up ke ba phila ban pej ya kajian lekai ha ka lane phila ban ai ka jing tip ke ba khamsai le kumnon na kamta jong phi yolese ngan sala ban sen ya u up lane ba phinla ban pej ya kani kajian lekai te tangkane khabris bun ngin sai sempat ha kwei pada ki video enda kani kajian lekai kan sasdang ha ka arpo artrik kepada ka Premier League ngin saya pet yang ne bat ngin saya sempat ha kini kajian lekai kiban sawan tentang kene khabris bun